Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba super ngaj ubade u Presiden kesenjuk nong sen charge nong par ken lai district ulai thu bakin persyang bed lada ka sorkar kan penong ya ka jingsngap ya ka sur jengki patba hasnong nong hali ka bahap ha East Khasi Hills ha ka khandai terik menta ubenai banwan bu ya ka jaka the nyot ka bathamai hanong hali habaya kren bikinong thok khubor hasulong press club uba super ngaj ringkat ka jingya don lang gidkhot ulai thu ba ka jing persya banwan bu ya ka jaka the nyot hanong hali namar kan kta ya ka wa ken kan sapendu jat yigi do do wa kan pendu ya ka jaka rap kan penjabo ya ka wa namar ka dei ka baju sum kan sapenmi ya kal air jabo ka jingsma ban kta ha ka kwat ka khia ulai thu ba ka senjuk kanam sha ban penong ya ka sarkar ban penong ya ka public hearing hanrai lada ka sarkar ka thmu ban thombor ka senjuk ru kam salia ban thomlang da ka bor da ka ban sim ka bas ngo khia ni wan hangne ya ka ban penpau lembagi social media kilat batai kubor ba hakini ki kenjat smi nilayu i ya kajingkran lengkot nagaliang jong kadarbas nong hali lengba usodar ban sekretari nong hali ki bala batai ya kada kajinglet dan pet ke jongki ya kada ka waste management plan kabadan hapo gawa pada kiwede ki state te iwan hangne ban pensyai lane ban pendrem halor kane ke penni joki ya katuber jin batai kaba lengkot kaba kila batai ban penbeit ye paiba ba kane ke wan pet ke joki kalong ka bomdam jikta habede bat ka negaji tmu jong sarkar ban wanra ya ka marten hapo nonghali tegene kene isu ka bala slang bahang ka bana kalian juni kom ka senjuk jung kinong sarsat sensasyon parangkan ki bay syong harut jung kene ka wangkan ngila persya nado ka basang baga sarkar kalawan ban survey kene ka jaka nado bangitip baga sarkar ka dan jitmu ban bu kene ka landfill hapo nong ali nagalian juni kom ka senjuk ngila penpaw ka jing persya omdai tang da ka gentel haringla penher city hagiba bun ki tenat sarkar ki nongmi khmat hakini ki laitli ki district nila aisha ki DC jong kini ki laitli ki district nila aisha ka KHDC ha DC bat khantam ha u minister in charge jong kene ka tenat urban bat kumjuru nilai kenduru ya director jong ka urban hakini ki senam ki balada Tekat kun kecini keren nakalian jong ka sarkar ngilapan pau ya kini kecing persya nakalian jongi katawa ka bala pelong ini ban persya ya kene galong mamah ba kene kecing temu jong ka sarkar ban bu ya kene ka landfill kadai ka bakta direct pa jaka wa umkan hod ni wan hang ngem chen la persya ya ka shnong nong hali ka darba shnong nong hali ka ba ai jaka ka sarkar dan rai ni wan ban persya namar kene galong ka bakta yangi kinong shnong kibadan hasenda jong kanong hali kibadan hasenda jong kawa mungkin tingi snoba kajing temu jong sarkar ban wanra ya gane marten kalong jong runong bakrao ya ni kibaju pun kam ya gane tujungi dan khatsan beli kita barsinong dan haka public meeting ka bagi nang shu promotion hakini penai balada hangti apo jingking mungkin dagawe ka sur nila rai paipa adu sini ka public meeting manong banginam sya eka sarkar ban penlong ya kene ka public hearing dan rai ngeliyo snower menta nagalian jong sarkar ka temu ban penlong ya kene ka public hearing haka khandai ter menta unai ka bombot hakane ka sni palai tigane ngila jidip da ka basai na kinam sumsnong no hali managalian jong sudar snong ladap lum yang ka dar snong ban yatu banagalian jong sarkar ken sa penlong ya ka public hearing abai de ka kene ka temu ban bu ya ka landfill aga khandai tarik mentau nai Januari dan nakalian jungi ka senjuk ni smolongo ya kene ka jingtu jong ka sarkar kadai ka buipari jong ka namara kini kisnem ki beladat hakini ki banai ki beladat abang ya kendu bat ka ong bang ginong penong ya ka public hearing lada don kino ka persya ngino mele persya ya kata haga jo ko por kala ai ni lemba kini ki jingto abang ipan jingto na
habang ilet pan yakendo ban bu jing to kila pa singi ke jing to ban ong ba yakini ki jing dawa jampi yakini mat dawa jampi ngin sa pensai ka publik hearing tanai ka balano manta satang laisi baga sarkar kan pelong yakini ka publik hearing kam syam ai kanu gunu ka information singi kum ka senjuk ka bah ki pol ba menchua ka pa singi ka senjuk ba ngin sa pensai pi ka publik hearing kum kan pensai ni namar ba ngimsel yo jingtip baka sarkar kan pelong yakini ka publik hearing ke kumtangi daga mensin ka smok hiai ka lawai jong kene ka dong ka thai iwan ne ban pensai bai ba ban ka liam jumi dalale ngom ailat baka sarkar kan pelong ya kene ka public meeting ya kene ka public hearing nomor 6 nginom sya baka sarkar kan pelong ya kene ngiken ngagentui ka sarkar nagaliam jumi hadin banglasyong jinyalang biang mene sa sisen pa nagaliam jog senjuk ngene sim karai ban perpau bai ba mentang ka sini ban perpau pertai sya ka sarkar ban hong sangai isi sendon ya kene ki tunggu ban pelong ya ka public meeting ya ka public hearing tilada ka sarkar kan thom da ka bor ban wan ban pelong publik hearing haga kendai tarik nagalian jongi ki khatsan tuli ki dorkar sinam ngiru ngin salia ban sim daga rai ka batenge ban thum daga bor habe de berkan negi jing tumu jang sarkar nagalian jongi pensai sarkar ban namkwa balai balai ni pishat kala yongin sa pentip temre menta pi klan khot yangi pimur ban pelong sop sop ya kene ka publik hearing tang banyo ya ka ban penungkam ya ka jaga ngi persyak jur habe dia berkene tengi simnya kene ka lat lang baka social media bam ka sarkar kene ban sangai marlo ne kene jing pelong ya ka publik hearing lada ka sarkar kam sengap kene ai baka sarkar kan bakle lada ja habe dia berkata ka sengi ka khandai tarik jong una punai jinawri kami nakaliam jungi ka senjuk ngila simnya ka rai ka batenge mene balada ka sarkar kam sengap kan ya cikemat ban pelong kene ka publik hearing nagaliang jungi roh tu kasni ngin thong da ka bor la da jakat bajar nginam syak bagane ka jingwan jong kane ka public hearing kan ulong hatu kasni te kata ka de ka jing ben pau ka jungi nagaliang jo ka senjuk banginam kwa bagane ka public hearing kan wan hatu kasni ha ka khandai tarik jong uni punai pementa te kane ka mangko khubor syaparo ki do prasnam ki badan ha ka ki ba ha bagane ka senjuk kito kala ki bedan lang menta bat ki bom shimala bandan ru shime kane ka lap baka khandai tarik long ready krek lopa lada dei hakano guno guru komro ngenom syak dalele bakane ka public hearing kan urlong kumbang la rai di public meeting di balada mentarung isim yang ke senjam bangina kun haduk kana job ya kane ka jing tumu jong sarkar namang isyang bakane kadai ka tauba jong ikum ka dong ka than ngim kwa ban duno ya kane ka wangkan ikwa ba kumbang ju penunkam ini ai penunkam kan yaisa pateng la pateng hagi kon giti jungi te kata kalau ke kubor nagaliang jungi kom ka senjuk ba nginom alat ba sarkar kan pelong ya ke publik hearing hatu kesingi khandai tarik te kata kalau ke kubor ba da jaro sarkar ka ya cekmat ngiru nagaliang ka senjuk ngin sim ka senjam ka batenge ban pen pulom ya ke jing tumu jong sarkar ha ka to kesingi te kublai sipun ni bangin persya kom bangila ai ki jing tho ha kini ki tenat sarkar nado kini ki senam ki balada ila ai de kini jing tho ya ki mat ka bangi persya kalong namar bagane ka landfill ka jing tumu ban bo e ka landfill ka dai ba hasnda jong ka wamkan ka ba dai tang sispa mitar na umkan te ka jakar kalong balaring bat haba latai kinyo direct kan tuj be umkan te ngi penon kam be umkan mit batsni kini kinong song sinong jungi tang sudun kamban kwa man bamdo kilalai cia umkan ban tongdo ya ka ban kwai le ne ban kemik ban simdo nagane ko amken kemut pangidon kampan ban riker pangidan amken ka baaru kakum kajing bu jungi nadu kini senam ladat kolong bagane ka penduk jaj ya ki do doa komken kolong ki do anam ken kelon babang bah kidon ki share sangkai kidon ki khasau kidon ki jaj pi jaj ki do kha ka bangi kidon sunong ngiju bam nagane ko amken dengan kuat bagi ni doum ka bangiju kiba aji mentoy ni kiba penim siru ya kinong bala kiba bala da ka tongdo kiba khoi do hakane ka umkan bakin du no season kasni nang taro umde nang dulu ya ki jagarak kidon sipun ki tor ba hapo jong kiba don saudong ya kene ka wa umkan laga de setai sya
riboy lagada na siya West Gentia lagada siya na siya site jungi ke is ke sales ni dan si bun kini ki pentor ke ba tela da jaba ka jingwan jong ni marten kan sawan ra ke jabo jaban kum ki plastik ki janjot ki wede ki jabo jaban kan sa penduno ke ni pentor ke ba jungi nang ta shu kadai ke jaka sum ke jaka site negalian jong ni ju penangkam ka balai sum lai site ki don ro ki nang sung snang bapli ki ba penangkam ro ban hakaban tongkong di na kena kawam kan te kita tidak ki katu kena ki jing persya nalor kataro kawan ra ro ikil air ke bajabo ke basma ke kawan ra ya gajing sniu ka got ke khia na kumta jungi ki nong sunsinong bat ki paramarjan te kumta halor kini kimat ni dawai ke sarkar ba namar kene ka kata ya ka got ke khia ngin persya ba pin purpose ya ka marten na marnisuto bagalong barengkam kemarten kalong berengkam ba ngimla hiro ban sutanyo dayen idon kami jika tanyo tamba ni dawa ya ke sarkar ba ka deban peti jaka ka ban kanam kta ya ka kot ka khia kanam kta iki ya kiwa kanam kta ya ka marya ni kwa ya kata ka jing kwa ka jungi te ni ele persya ya kene namar yui kat kum ka jing yui ka jungi ba kene ka site ka balatumu ban po ya kene kawan ra ya kene jing du nong ka jing kta